khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei na ki jingleit ïalap election, u MLA ka Umroi, uba long ruh u kyrtong ka seng Trinamool Congress, u Bah George B Lyngdoh, u la shah kylli jingkylli ha ki nongshong shnong kiba la kwah ban tip kiei ki lad ki lynti kiba don kiba u lah ban ïarap ïa ki. Kane ka la paw ha ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Umiam, ha ka miet jong ka Lasngi U Blei, kata ka 13 tarik u Rymphang. Na pdeng ki nongwan sngap ïa katei kaba u kyrtong ka TMC u don ban ong ha ki paidbah, iwei i longkmie i la wan shakhmat ban buh jingkylli ha kaba ïadei bad ka bylla sngi ha ka shlem treikam jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited, bad kumno kum u kyrtong lada u poi sha ka thong jong ka jingjop ha kane ka election un leh ban ïarap ban kham pynkiew ïa ka bai bylla bai sngi jong ki paidbah. Sa uwei pat u samla u la wan shakhmat ban pan jingpynshai halor ka rukom siew bai bylla ka North Eastern Space Application Centre, kaba dei ka shlem treikam jong ka sorkar pdeng kaba don ha kane ka dong ka thaiñ. Na ka liang u Bah George u la ai ïa ki jingpynshai halor kitei ki jingkylli, bad mynta ngin ïa sngap ïa kine ki jingkylli bad ki jubab. Khublei shibun Baba ïa phi. Baba, nga mut ban kylli ïa phi kawei, lada phi jop biang nangne shakhmat, phin ïarap lem em mynta jong ngi la ka shuwa nangne la 19 snem mynta. Te ka policy jong ngi jong ka regular ngi la dep ai sha ki management. Na ka bynta jong ki casual. Te kawei ka jingkylli kaba ong ïa ka thap kti na ka jingeh jong ki ruh ban ai mynsiem ïa kine ki paralok nongtrei jong ngi ba hapoh ka MECL. Ka jingeh jong ki casual employee, lane ki nongtrei kiba dang shu siew tang ïa ka bylla sngi hangne hapoh ka MECL ka jong ngi ka la leh la bun bun snem. Ha ka jingpynrung mynshuwa ïa ki nongtrei la ïaid ha katto katne snem ha kaba na ka liang jong ka MECL ka khlem pat lah ban ai ïa ki kum ka regular appointment. Ha kine ki khyndiat snem dei wat ka tulop jong ki kham poi biang por. Ha kaba ki la hap ban ïashong hangtei hapoh bar jong ka office hapoh MECL ruh, ha kaba ki hap ban dawa la jong ka hok. Kane dei i long kumne. Ka jingbymit bymbiang ka pisa jong ka MECL ka la long ba ïa ka bill light kaba la dei ban lum da ba bun bah ki nongïing nongsaiñ, ka MECL kam lah ban lum. Kumba long mynta ïa shiteng jong ka jylla, lane shipawa jong ka jylla kam siew bill light. Ba kito kiba siew ruh ki ïoh ka bill hadien saw bnai, san bnai. Ba kane ka jingpynslem na ka bynta ban siew bill light ka la wanrah ruh ïa ka jingbymlah ïa ka MECL ban lum na ka jong ka khajna, na ka jong ka pisa. Ba ki jynjar ki nongtrei ban ïoh tulop. Ym dei tang ki casual employee mynta kiba duh tulop, ym dei wat kiba shong pension ruh mynta kiba duh ka hok ka jong ki na ki bnai sha ki bnai. Te na kata ka daw, ïa kaei kaba i kong i pynpaw na ka liang jong ngi kum ka party, nga rah ruh hapoh ka assembly ha kine ki snem kiba la dep. Nga rah ruh ïa ka jingdawa na ka bynta ba ka sorkar kan sngap na ka bynta ki casual employee jong ka MECL, ba ngi kyrmen ba na ka wan ka sorkar kaba thymmai ngin ïa pynbeit ïa kane, ba ngin ïa trei shitom na ka bynta ki nongtrei casual jong ka MECL, bad ruh na ka bynta ka lawei jong ka MECL hi baroh kawei. Ban ym tang ban pynsuk u paidbah, hynrei ba ka MECL ruh ka lah ban ïeng ha la jong ki kjat, ym ba kumba long mynta, ma kaba ban khia pynban na ka jong ki paidbah bad ka jong ka jylla. Te ine nga tharai mo in ba ngi jubab ïa ba lyngkot na ka liang ka jong nga, ba kyrmen ba in lah ban pynshai ïa i jingmut ka jong ka. Jingkylli ïa i sir jong ngi, ba ngi ba trei hapoh Isak ruh ba ngi bun ba Isak ngi hapoh Namsai. Te haduh mynta ngi ïoh ka dor sngi kaba 22 sngi, 22 sngi. Ngi ïoh hok sngi ban ïoh 30 sngi, 30 sngi kaba. Ngi shim jingeh ma, ngi trei hapoh Isak. Ngi ïoh ka dor kata, ngi ka trei ot. Ki dei bad kine ki aiñ jong kine kiba trei bylla sngi. Kumba long mynta ka don ka aiñ kaba teh ïa ki. Bad dang shen kaba ki ong ka wage code, lane ka code of wage employment, ka code of wages kaba ki ong. Kane ka dei ki aiñ kiba la buh da ka sorkar India bad ki dang dep ban pynkylla dang shen. Mynshuwa ka aiñ ka long da kumwei, mynta pat ki aiñ ki la long da kumwei. Ha kaba da phi pep, da phi ïoh shuti, ka mut ba kim siew shuh ïa ka bai bylla sngi jong ki nongtrei. Te na kata ka daw ka hiar sha ka 25 sngi, ka hiar sha ka 26 sngi, teng teng ka hiar da kham bun shuti lei ka nang hiar shuh shuh. Na ka daw ba ka code of wages kaba ki buh nangtei na sorkar India ka long beit kaba pynkhing bha na ka bynta ki nongtrei bylla sngi. Na ka liang jong ka sorkar jylla pat ruh. Mo ka labour, lane ka labour, ka subject labour, kumba ki ong, ka subject kaba na ka bynta ki nongbylla. Ka subject labour ka wan ha kata ka concurrent list kumba ki ong. Ha kaba na ka liang jong ka sorkar pdeng bad na ka liang jong ka sorkar jylla ka lah ban shna ki jong jong ki aiñ. Kumba long mynta, ngi la shah beit tang ïa ki aiñ jong ka sorkar India. Ban kyrpang eh na ka bynta ki contractual employment lane kine ki samla kiba hap ban trei lyngba ki contractor kiba hap kylla man ka por man ka snem, kine ki nang mad jingeh shibun. Ym dei tang ba ki shah mait ha ka dor sngi, ym dei tang ba kim ïoh EPF bad ka ESI lane ka medical insurance lane kiba ki dei ban ïoh ruh, ba bun bah kine kim ïoh. Te na kata ka daw ngi dang donkam ban shong kum ka sorkar. Namar ïa kane na ka liang jong ka committee jong ka Scheduled Caste, Scheduled Tribe, ka por mo long kum dkhot jong ka committee hapoh Assembly, ka ïarah ïa kane tang ba ki nongtrei kiba don hapoh ki jaka trei sorkar kiba pher bapher jong central government, kine ki la ïoh ïa ka jong ka hok, bad kito ki post ruh kiba lait, wat la da ki dei kiba bylla sngi ruh, kin ïoh ïa ka trai shnong ban trei. Te kumba long mynta ïa kane baroh kane ka subject kumba ka long, na ka liang jong ka sorkar pdeng kam pat don ka jingsuk jingmut bad ka sorkar jylla, bad na ka liang jong ka sorkar jylla ruh ka nang shu sah beit ïa kine ki jingeh jong ngi kum ki samla kiba trei ha kine ki central government institution kum ka NESAD, ka NERI bad kiwei kiwei. Ha kaba ka ïadei bad ka bylla sngi kam shym don kano kano ka jingpyrkhing, bad teng teng ki contractor ruh ki wan na shabar ka jylla. Kane ka la buh jingeh ba man la mad kane i ba wat ka EPF jong ki ruh ki shah mait, ka ESI ruh kim ïoh, bad wat ka teng teng ki tulop ba ki dei hok ban ïoh ruh kim ïoh. Te ngi donkam ban pynkylla ïa kane, mo, ngi donkam ban peit bha ïa kane namar ba kane ka la ktah bha ïa ka ïoh kam ïoh jam bad kajuh ka por ïa ka ïoh bylla ïoh sngi bad ka tulop jong ki nongtrei kumba phi ong ma phi, mo, ym dei tang NESAD, ym dei hapdeng ngi i kine ki jingeh ki don. Te kane kawei na ki subject kiba ngin sa shim thymmai, ha kajuh ka por nalor ba ngi la ithuh ba ngi la pyrshang kat kiba ngi la lah ha kine ki khyndiat snem. Ngi kyrmen ba ngi wan phai biang sa shisien, te dei kawei ki subject kiba ngin shim kyrpang ba lada ngi don ïa ka sorkar ba mut ba kan trei lah lynti ruh ïa ngi ba ngin thaw ki aiñ kiba thymmai ban ïateh ruh ka sorkar India da ki kam ki, da ki kyndon kiba pyrkhing, tang ba ngin ïada ïa ka hok jong ngi kum ki khun samla hangne hapoh NESAD, NERI bad kiwei pat ki jaka kiba ngi i ba dang donkam shibun bah ka jingkyrshan bad ka jingtrei radbah na ka liang jong ka sorkar jylla. Mo, katai ine khyndiat i long i jingkyrshan.